khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ki lai bad san snem ba la lah, ki la don tang 273 ngut ki samla na Meghalaya kiba rung kum ki shipai ryngkew, katba ha ki san snem ki la don tang 24 ngut bad 13 ngut kiba la ïoh rung kam kum ki sailor ha ki shipai duriaw bad kum ki airmen ha ki shipai suiñ. Kine ki jingkheiñ jingdiah ki long katkum ba la ai ha ka ïing dorbar Rajya Sabha ha ka dorbar lyiur kaba dang ïaid u Myntri Khynnah ka Sorkar Pdeng ba dei peit ïa ka tnat ïada ri, u Ajay Bhatt. Ha ka jubab, u Myntri u la ong ba ha u snem 2017 haduh 18 ki la don 75 ngut ki samla na Meghalaya kiba la ïoh rung kam ha ka tnat army, 89 ngut ha u snem 2018 haduh 19 bad 109 ngut ha u snem 2019 haduh 20. Ha kaba ïadei bad ka kam sailor ha ka tnat Navy, u Myntri u la ong ba ha u snem 2017 ki la don hynñiew ngut, 2018 bad 2019 ki la don mar lai ngut, 2020 ki la don saw ngut bad 2021 ki la don hynñiew ngut. Shuh shuh u Myntri u la jubab ba ha kaba ïadei bad ka kam airmen ha ka tnat Air Force, ki la don hynñiew ngut ki samla na Meghalaya kiba la ïoh rung kam ha u snem 2017, hynrei ha u snem 2018 ym shym la don wat tang uwei ruh. Ha u snem 2019 ki la don lai ngut, 2020 ki la don ar ngut bad ha u snem 2021 la don tang uwei. Ha kaba ïadei bad ki kam ba lait thylli ha ka tnat army, u Myntri u la ïathuh ba ha ka liang ki ophisar, ki kam kiba lait ki long 7300 tylli, naba ki ophisar ki dei ban don haduh 56,972 ngut. Ha kaba ïadei bad ki kam ophisar jong ka Military Nursing Service, ki kam kiba lait ki long 471 tylli, katba ki kam ba lait ha ka kyrdan Junior Commission Officer bad other ranks ki long haduh 1,08,685 tylli. Ka JCO bad OR ki dei ban don haduh 12,41,768 ngut. Halor ka Navy, ki kam ophisar ki don 11,821 tylli, bad na kine kiba dang lait thylli ki long 1446 tylli. Na ka bynta ki kam sailor ha ka Navy, ki kam kiba don ki long 75,866 tylli, bad na kine kiba lait thylli ki long 12,151 tylli. Ha kaba ïadei bad ki kam ha Air Force, ki kam ophisar ki don 12,745 tylli, bad na kine kiba dang lait thylli ki long 572 tylli. Ki kam airmen and non-combatants kiba don ki long 1,56,362 tylli, bad na kine kiba lait thylli ki long 6323 tylli. Na ka bynta ki kam shipai, ka jingpynrung kam ha Shillong kan long naduh ka 7 tarik haduh ka 14 tarik u Nailur 2022, la ong u Myntri.